khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met kaba bha tam ha ka dor kaba bit, ha Nongthymmai, Old Beat House, Shillong. Rakhe ïa ka Women's Day da ka health check-up ryngkat bad ka Woodland Hospital, Shillong. Kumba 20 tylli ki skul kiba don hapoh ka Mawlai constituency ki la ïoh pdiang ïa ki kor computer kiba don ryngkat bad ki printer na u MLA u Bah P T Sawkmie, ïa kiba u la sam hapoh ka ophis treikam ka jong u kaba don ha Mawlai Nongpdeng. Ha kane ka sngi ki la don ruh katto katne ki shnong kiba la ïoh pdiang ïa kine ki kor computer nalor ki 20 tylli ki skul. Hashwa ban sam ïa kine ki kor computer, la pynlong shuwa ïa ka jingïalang kaba lyngkot, ïa kaba la pynïaid da u chairman jong ka Mawlai C&RD Block, u Bah Frankie Massar, ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki bor pynïaid skul, ba kynthup ïa ki principal, ki headmaster bad headmistress, ki nonghikai jong ki skul bapher bapher, lem bad kiwei kiwei. Kine ki jingai mynta ruh kin don ka la base katkum ka jinglong jong ki skul, ki skul kiba la kham bun kine ki khynnah skul. Don higher secondary, don secondary, bad ki don ruh mynta ki long ba kiba dei tang skul shnong, la ïaleh lang hi namar skul hangne sngi la donkam ïa computer. Te la liang kumjuh. Te ka jingpher ka long ba ki numbers ki jong ka. Te ka jingai ka jong ka, ka jingpher ka long ba ki skul kiba la kham heh ka la ïaid kham bun tylli ki number. Bad ki skul kiba la kham duna ka long ka ïaid kham duna. Te kata ka dei tang ka lah ban ong tang ka dei ka first phase na ka liang jong ka. Bad ka second phase kine don ryngkat. Te u snem 2020, 2020. Ïa u snem ki dei ïa ba u snem, u snem u eh bha. It is a human suffering. U snem ba eh bha jong ngi baroh khoit. It is a very difficult year. U snem ba eh bha haduh katta katta, u snem 2020. Ym long ban khat shuh ïa ka education, ym long shuh ban khat ïa ka khoit. Ka bynta jingthik ka long na bynta ka jingkoit jingkhiah. Par. Ngin ïatrei bha na ka bynta u snem 2021. Ngi skhem U Blei hi un don ryngkat ïa ka jingthmu ka jong ngi. Ïa ka calendar jong ka skul ka jong phi ngi skhem ka don ryngkat. Hato sngi haba ngi don kawei ka program bad sister, ïong sister ïong nga sngewpang nud ba haduh katta katta. Kine khynnah baroh shi katto ki dei class 1, class 2. Baroh shi katto ki la nang ban spelling, ki la nang ïa ka ban thoh. Bad tang ban thoh ruh kim nang shuh ban thoh. Baroh shi katta ka long ki ong ba ka kam thoh jong ki ka la biang. Hynrei mynta hadien ba la shong 10 bnai, kin da wan sha skul, kim nang shuh ïa ban thoh. Kim nang shuh ban pule, ïong sngewpang met haduh katta katta. Ïong ju pyrshang ban phone sha ki kmie ki kpa ban kylli ki long kumno ki khun jong ki. Ki hikai ne ban thoh, ki hikai ne ban pule, ïong ïa pyrshang. Ïa da wan sha skul pat de, bak la bak. Hap ban hikai biang naduh ba sdang. Te phi sngewthuh na ka liang ka jong ngi, wat na ka liang ka jong nga shu shipor 10 bnai kumto tang ngi la shu bun kam beit kumno rukom ban ïarap ïa ki briew. Kam don shuh ka rukom ka bynta ka jong kam pyrkhat na bynta ka roi ka par kiwei baroh. Teng teng la klet ki kam ba ngi la trei. Ba ngi skhem na ka liang jong ki ruh, wat skul ruh, kam la poi syllabus hangto, la klet noh, ka long kumno, wat kumno. Dei ngi khmih kiei kiei baroh khoit, ngin hap ban shim kane ka dei ka part of life. Kane ka dei ka shi bynta jong ka jingim jong ngi. Ki don ki rangbah kiba la poi ha kata kaba 90, 91, 92, don nongkmie ba la poi 97. Dang kylli ki ong kumno, ka jumut ne em pat jumut kum kane ka pandemic. Lane kumno u khñiang jingpang covid ne, ong em pat jumut ha ka jingim jong ngi. Te kane ka first time in the history ha kane ka 21st century ba ngi mad ïa kane ka jingeh. Te ngin hap ban shim na ka liang jong ngi, ka dei ka bynta jong ka jingim. Ka jingim jong ngi ka long kaba eh bha haduh katta katta. Skhem baroh ngi experience ïa kata. Ïa ka jingeh kane, mynta kumto ngi ïaid da ka jong jong ki kam. Bad teng teng ïohsngew ki don ki paralok. Bad ngi dang mih na ïing ban ïatrei. Shiteng lynti ka jia noh ka jingjia ba sngewsih. Ki don kiba dang bah ki shane tai shiteng lynti ka long kaba eh bha haduh katta katta. Bad stem kum nonghikai ki don ka target, na ka bynta ka long ka jingmyn, haduh kum ïa ka ban go deep na ka bynta ka jinghikai khamtam ïa ki khynnah to. Naduh ka sorkar ka la shah ban plie mynta. Ka sorkar ka la shah ban plie ïa ki skul baroh, naduh khynnah haduh 10 kum ter haduh baroh. Ki skul la plie, college la plie, university la plie. Ki ïing shakri Blei, ba ki ïing shakri Blei ka sorkar ka dang phah, ka dang shah mynta 75%. Ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga hi, kumba long mynta da baroh la plie lut. Ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga ba ka sorkar kan shah noh ka long 100, kumba ngi ju long baroh shi katta ban shakri Blei. Ngi leit sha ïing myni, ngi leit jingïaseng, ngi leit sha ki jaka kyntang jong ngi. Kumba ju long baroh shi katta. Te dei sdei jong U Blei ngi la ïoh ka vaccine, ka vaccine mynta ka la ïa. Te ngi community ma nga phi ruh ngi sa ai vaccine. Ba don na kai ki nong em ngam treh kam shong ka sorkar kan ym pynbor ïa uno uno ruh ba. Kiba kwah ban shim kin shim, ba kwah ban shim ka shong ha ki. Hynrei na ka liang jong ngi uno uno ba thymmai ngi shu pyrkhat uno ba thymmai ngi shu tieng. Dei ngim dei ban tieng. Blei la kyrkhu la da ngi ha ka por ba man ha kine ki 10 bnai ba dep. Skhem dor ka ki baroh. Te kum nong bihmat. Abu kane ngi sa ai ni computer mynta. Te ka bynta kaba ar nga kyrpad ïa kino ki ne kai. Ki shnong ïa ki shnong ïa ki man ka por. Ki shnong ki wan ki mih hi ka paidbah donkam kata kata kata. Nga kwah ban ong ïa kino ki kai pdeng na ki principal headmistress na lei phi lai jong jong donkam. Lai jong jong donkam, iba na ka liang phi donkam, sngewbha ïakynduh, sngewbha ïashem, la ka dei mynta ka building ka skul, la ka dei mynta kino kino donkam, ka shong ha ka donkam ka jong phi. Ki don ki skul, ka ban ïa sha mynshem snem ka dei ban celebrate ka silver jubilee. Ka fund ngi la buh man ha kane. Dei kita mynta kita ïakynduh ïa nga mynta ki ong ba ngin leh kumno. Mynta u snem ngin celebrate noh silver jubilee. To tu ka jingkular jong phi kan biang ne ym biang, ong jong nga dei ka la biang lypa. Nga shu example ïa kita. Ki don ki skul ki ong phi ba ngi kwah pynlong, ngi kwah ruh ban pynlong sport noh, mynta ngin leh kumno ka sport. So ka shah, ka sorkar ka la shah. Te ba ka main important, in hap ban ka long ba phi hap ban inform, in hap ban thoh station deputy commissioner ki sports, ani nung ki activities. In hap na ka liang jong ngi skul ngi ong dem donkam ban normal noh. Phi hap ban pynplet noh kine ban normal. Ïa ki long normal noh baroh. Khnang balei, khnang ba na ka liang jong ngi ka long ngin hap ban pynplet ïa kane ka jingeh kaba ngi mad mynta. Ngin hap ban ïaid shakhmat. Ki kam ba jam ki la ïaid. Te to ngi kwah ba ki ba kin ïaid. Te ngi kwah na ka liang jong phi ruh, ki nong kai. Te ong mynne ka nung jong kam sngewbha pyntip, nga don ka bad phi. Ka bynta jong nga ka long na ka bynta jong phi. Top nyngkong nyngshap. Nyngkong nyngshap kong ka sorkar kong Bah P T Sawkmie ka bynta jong phi. Peit ïa ki skul ha Mawlai, peit ïa ki shnong ha Mawlai, peit ïa ki paidbah ha Mawlai, peit nongshong ha Mawlai, kata ka top priority. Da don nangta, in addition nangta, ba da, ka dei ka bynta jong nga ban peit ïa ka interest jong ka state. Ma haba ngin long nongmihkhmat, ka dei ka bynta jong ngi ka long ïa ban project ïa issue ki pdeng da ba da ki ong ka state interest. Lane ki national interest, ka dei ka bynta jong nga kum kita ruh. Ha kane ka pyrthei ba long kum long ata. Skhem na ka liang jong ka Mawlai constituency jong ngi ba kham bun ki dei, ba kham bun ki dei kiba nang pynstad. Dei ka sngi, kane paralok, ong kumno ha Mawlai, ha Mawlai, ong ha Mawlai, la ka dei haduh 60% ki briew ba nang pynstad. Te, ym dei shuh constituency kiba kumne kumtai. Na kata ka daw phi na ha kine kiba bun kiba kwah election na Mawlai, khamtam ki briew kiba riewspah, lane ki businessman, balei kim ju ïakhun na Mawlai, balei kim buh ïa ka, balei kim ong ba kim ïakhun na Mawlai. Namar ba ha ki jaka kiwei, ai pisa la jop beit, hangne kam long kumta. Namar 50% ki briew nang pynstad. Ki briew peit beit ki development, ki peit beit ïa u nongmihkhmat. Ba lah ïa ka ban trei, ba lah ban project nangta interest ka state, ba ban ken pa assembly kata hangne nang stad. Te kumba long hi ha ka poh kane ka kamra, ngi ba bun na ngi long ki kmie ki kpa. Te kum kmie ki kpa te ngi shu ap ïa ki khun ba kin pan kiei kiei jingdonkam na ngi. Te hynrei ngi sngewkmen ba ban ong i bah, ba la ïeh jong ngi, ba long kpa jong kane ka constituency jong ngi hi. La ïohi khlem pat pan ruh. La ai hi ïa ka jingdonkam la i mo, jingdonkam jong ngi ha skul. Ba ki computer lei ki donkam bha kane ka por. Khamtam ba ki khynnah da ki leit sha shaei mynta, wat ki hap don beit. Computer skill ka mut ki hap don beit. Te nga sngew ban ai khublei shibun i bah ïa ka jingpyrkhat ka jong i, la pyrkhat bha ban pynbit pynbiang ïa ki skul kiba don hapoh jong kane ka constituency. Te ban khyndiat lada ngi peit hi ba dei jong ka education kaba don hapoh Mawlai, nga shu kyrpad ïa i bah mo. Shibun ki bynta kiba dang hap ban develop. Da ba dei bad ki khynnah, haba dei bad ki infrastructure. Khamtam lei lei ban sei nangne napoh Mawlai. Ki khynnah kiba long ki khlur shisha. Ym tang jong kane ka shnong, hynrei jong ka ri ka jaitbynriew bad jong ka state hi baroh kawei. Bad nalor kata ruh nga kyrpad i bah in peit lem ruh ïa ka jingeh jong ngi ki nonghikai kiba ngi shim jingeh bha. Mo, teng teng ka tulop jong ngi kumban ong noh naduh December ruh haduh mynta ym pat ïoh. Te khlem ka ngi trei hooid. Ngi trei da kaba swun ka mynsiem ngi. Namar kumba U Blei u la jied ïa ngi. Te hynrei ngi donkam pat ïa ka jingdonkam ka jong ngi ba man ka sngi ngi donkam ruh ka jingdonkam jong ngi kum ki nonghikai. Ka long ka jingkmen kaba khraw haba i Bah mynnin i la phone. Bad kum ban shu ong, ngim poi pyrkhat ba da i in wad ïa ngi. Na ka liang ka jong nga hi shimet ba represent ïa ka skul, ngim ju kham nud hi ban wan wad ïa ki jingïarap jong i namar ngi sngewthuh ba in kner ïa ki kti tang ïano. Te katba ngi dang lah hi ba ngin ïeng ha la ki jong ki kjat, ngim ju kham khlia. Hynrei ka long pat ka jingkmen ba i Bah i long ba la kloi ban ïarap wat ïa kito ki bym kwah ban khlia than ïa i. Te nga sngew ba ngan ai ka jingsngew khublei kaba kyrpang tam ïa i Bah iba la kloi eh ban ïarap ïa ka skul ka jong ngi. Hooid, baroh ki nong Mawlai hangne phi tip hi ka skul Church of God ka la long kawei na ki skul, ym tang ha ka shnong Mawlai hynrei ngi lah ban ong ha ka state Meghalaya hi baroh kawei. Man la u snem ngi ju don hi kiba wan ha ki list. Mynshem snem ngi la ïoh arngut ha ka list, bad na ka daw jong kane ka pandemic ngim shym la ïoh ban felicitate ïa ki, bad ngi la buh ïa ka program katkum ka school calendar ba ngin felicitate ïa ki mynta u snem. Te nga sngew ba i Bah i la ïohi shisha ïa ka skul ka jong ngi, bad ngi la buh katto katne snem mynshuwa ïa ka jingkyrpad jong i ban ïarap lem ïa ka extension jong ka building, namar ka enrollment kumba phi la ïohsngew mynne ka nang kiew, namar ka bun bha ka demand ha ka skul ka jong ngi. Tang ba ngim lah ban kot ban kner ïa ki kti namar ka jingkhapngiah. Hynrei ka balang ka la sngewdonkam ban extend ïa ka school building bad ka la ai ïa jaka bad ngi la sdang ban tei. Te nga la buh ka jingkyrpad ïa i Bah, sngewbha ïarap lem, namar ngi nga dei ka mission school, ngim don kano kano ka jingïarap na ka sorkar, ngim don ki grants, ngim don kano kano, haduh ka tulop ruh ka dei hi ka balang hi kaba kyrshan ïa ki nonghikai. Te i Bah i la kloi bad i la ong ba in sa wan peit lashai ka sngi ïa kane ka jingïaid beit jong ka building. Khublei shibun eh Bah ïa ka jingïarap ba sbun ka jong phi, bad ka long ka jingduwai ka jong nga bad ka jong ngi kum ka skul. Bad nga ngeit ba baroh ki nong Mawlai ngin ïa kyrshan ïa i Bah ha ka jingduwai ka jong ngi, ba in nang ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, in nang ïoh ïa kata ka jingstad ka jingshemphang kaba U Blei hi un ai ïa i, ba in nang lah ban trei hok ïa la ka jong ka kam. Kumba ki nong Mawlai ki la ibit ba nang pynjop shi pynjop ïa phi, kumta Bah ngi khmih lynti ba phin nang leh hok, khnang ba ka jingkyrkhu kaba khraw tam kaba phin ïoh ka dei hi na U Blei.